Niagara Falls ka kantup yalai tali ki Kshaid ba pero ki badon kawa Niagara. Ka American Falls bat ka Bridal Beer Fall ki bahap po kari USA. Bat ka Canadian Horseshoe Fall ka bahap po kari Canada. Kawa Niagara kadiru ka kaput ka panyaklat ya kari United States of America bat kari Canada. Ka penlong ya ki Kshaid ban kring ya ki nongjo kai perthei. Kamdei ka jingtrong jongki Henry ka jingyar jongki hakba ka ka bahe ba ka tuit Lyngba jongki kumba pramilian ngut ki briu na kaleng ka perthei kilej ban jong akaya ka ni Kshaid hakashisnam